Hello paidbah, kumno ban kamai pisa na GoShare app. Peit ïa kane video haduh ba kut, kumno ban register bad ban ïoh kamai pisa. Paidbah, ha kane video nga pynsngewthuh ïa phi. Phim donkam ban invest, phim donkam ban thep pisa ïa kane ka company. Phi lah ban shu kamai free. Paidbah, tang ka bai register jong phi phin ïoh 10 tyngka free. Lada phi pynjoin briew iwei phin ïoh 70 tyngka hapoh ka 48 kynta. Shu buh, lada phi pynjoin briew 10 ngut phin ïoh katno? Phin ïoh 700 tyngka hapoh ka 48 kynta. Paidbah, phim donkam ban invest wat 1 tyngka ruh, phi donkam tang ban pynjoin briew. Shu buh, lada phi pynjoin briew tang lai lane saw ngut, katno ka jingmyntoi jong phi? Lada phi invite friend tang saw ngut, phin ïoh katno? Phin ïoh 280 tyngka hapoh ka 48 kynta. 48 kynta tang ar sngi eh, lada shi taïew lane shi bnai, phi la kamai shibun bha. Paidbah, peit haduh ba kut kane ka video, kumno ba ngan register bad kumno ba ngan scan ban ïoh ban kamai pisa na kane ka GoShare app. Paidbah, phim donkam ban trade lane phim donkam ban leh kumno kumno ruh, hynrei tang shu la dep ban register, ka balance lane ka income jong phi ka la shu kiew hi. Mynta ngan register ïa kane ka link, click ïa kane ka link ba ngan register. Ynda phi la dep ban click, hangne phin ai ïa u phone number. Ynda phi la dep ban ai ïa u phone number, ai create a new account. Hangne phin pyndap biang ïa u phone number jong phi, email ID, bad ïa u password, bad une u code number jong phi. Ynda phi la dep ban pyndap, ai kane ka register, phin click register. Ynda phi la mih kumne, la paw tu 10 tyngka, phin click nangne, khnam ba rit nangne. Click biang nangto, khnam ba rit nangto, phin ïohi. To, ynda la mih kumto phin ïaid hangne ha state. Ynda phi la ïaid hangto ha state, kan paw kato log in to WhatsApp. Click ïa kato ka log in to WhatsApp. Ynda phi la click ïa kato ka log in to WhatsApp, phi lah ban peit ïa kane ka video hangne ba don kane ka synduk saw. Ynda phi la dep ban click ïa kato mynne, phi ai kane copy. La mih kato copy, phi lah ban copy ïa ka code jong phi. Copy ha WhatsApp. Phin ïaid hapoh ka WhatsApp bad sa send ha i para marjan jong phi, mobile hynmen ne para jong phi, bad sa send, bad sa click kato ka link. Peit kane ka link, ynda phi la dep ban click sa send. Ynda phi la send, back nangto. Back nangto, phin ïaid hangto, click nangto ka lai tylli ki dot. Ynda phi la click nangto ka lai tylli ki dot, phin paw kumne, click nangne. Bad ynda phi la click ïa kato kan paw kumne, click ïa kane ka link. Click ïa kane use mobile data. Ynda phi la dep ban click to kan paw kumne, phi scan ïa kato ka code ba la dep send mynne. Ynda phi la dep ban scan, phin paw kumne, kan phin sa thoh hangne GoShare, sa ai hangne save. Ynda phi la dep ban save, peit ka la long kumne, Google Chrome. Google Chrome kan wan kane ka app GoShare. Phin back, back ïaid biang hapoh ka GoShare. To kan la paw kumne. Peit kine ki ba don hangne ki la kylla rong jyrngam lut. Ne online la kylla rong jyrngam. Home. Phi lah ban peit kai home. Peit hangne invite. Peit kane ka invite. Hangne phin ïohi kane invite friend. Invite friend phi lah ban invite ïa ki paralok jong phi, phi lah ban pynjoin ïa ki paralok jong phi. Ynda phi la click to invite, peit kane copy, phi lah ban copy ïa ka link. Phi lah ban copy ïa ka link jong phi sha ki paralok jong phi ban pynjoin. Phin click hangne ha me. Peit kane ha me. Phin ïohi hangne kane ka dei ka ban withdraw. Phi dang ïoh 10 tyngka tang ban register. Ynda phi la join briew phin kiew ka commission jong phi. Kine kiba la shu ïoh tang ka bai register 10 tyngka, 10 tyngka. Lada phim pat don ka Telegram phi lah ban join ha Telegram. Lada phim pat don download ïa Telegram, join kane ka view in Telegram. Lada phi join hapoh ka Telegram phin ïohi ba ka la mih slem lane ka dang shiphang. Peit hangne hapoh ka Telegram phi lah ban peit hangne katno sngi ba la mih bad katno bnai katno tarik ka la mih kane. Phi lah ban ai hangne join. Phim dei ban unmute kumne, phi dei ban mute kumne. Ynda phi la dep ban join hapoh ka Telegram kan paw kumne. Peit mo, ynda ka la kylla offline kumne, ka la kylla rong saw, phi hap donkam ban scan biang. Phi hap donkam ban click nangto, click nangto offline, phi dei ban scan biang. Phin sa ai kato copy, phi lah ban copy ïa ka code number jong phi bad sa send ha i para marjan ban scan biang ban pynlong jyrngam ïa kane ka offline. Click kane ka dei ka link jong phi. Mo. Phi lah ban click send ha i mobile ba don marjan, hynmen ne para jong phi ban scan ïa kato ka code khnang ba kan long jyrngam biang. Ynda phi la dep ban send sa back nangto, sa ïaid biang kumto kumba ong mynne hangkhmat. Phin click nangto use mobile data, phin sa scan ïa kato ka code number ba phi la dep send. Ynda phi la dep ban send bad ban scan, phin sa thoh kumne. Bad ynda la dep save, phin sa ïaid biang hapoh jong ka Chrome, Google Chrome. Ynda ka la long kumne, peit ka la long. Ka la long jyrngam. Kam long rong saw shuh kumba mynne. Lada ka la long jyrngam kumne, ka la long ka balance jong phi ka la kiew beit man ka sngi man ka sngi. Peit ka la long jyrngam, hangne ma nga ruh pyllun kumto. Peit mo, ynda phi la dep ban send hapoh mobile jongno jongno, phi lah ban click ïa kane ka link, kane ka code number, phi dei ban scan ïa kane. Click ïa kane, kan paw kumne, kan paw kumne, bad sa scan ïa kane. Ynda la dep ban scan ïa kane, ka la long. Paidbah, lada phi don kano kano ka jingeh lane ki bym sngewthuh, kylli ïa nga hapoh comment. Khublei shibun paidbah baroh. Phi dei ban share, like bad subscribe ïa kane ka video. Khublei shibun.